Kajala Meghalaya kabla kenjo chaki sanpho artili kisnem bat kabla donru yaki ain kum ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act khatkhandai spa anyo pho ar Benami Transaction Act khatkhandai spa prapo ndai kumba pau na kinong kren na kini kisngi kibala pen pau ba kiba bon pat na ki trairi kiba de ki riulom ki dei kiba klem jaka kani kamat kade kabla pau haka jingya tai dang shan hapo ka dorbar mang tingka jongka yeng dorbar thau an kajala bat kablala banyo I ka jingye shimbenta jongki nomi kmat na ki seng ba per ka Meghalaya kumba kalong ka de ka jala ka badon da ka jingtho alor ka jingbom don jaka jongki trairi hapo ka jongkari kata lingba ki research project kibla le te ki seng ba per hagasngi jonga jingtap saupun rio snem jonga seng Khasi Students Union hakapor ba jingkren haga jingilang IT ya ka yeng shakawai ka longkami hamolai nongkwar block 10 u general secretary ka KSU Sengkbeu Samla Donald Thabau Laong badon ga jing sngau per banyo sngau badon ga jing ong ba NIA ya ga jaka sor shilong kat ba bontli ki project wat banya ki peni ba ki khasi ki de ki rulom ki baklem jaka ha ka ba ki khasi ha ki ba bontli ki jaka sor shilong ki ha ban shong ha ki yeng wai namar ba kim kot bor ban thiet jaka kalong kai ka ba kham sngau per ka ba kham sngau ka mang ong mane ba kham sngau phla ban ong ba NIA ya ga jaka kham tam hapo sor shlong ngitip baka sor shlong kala khatnya hibabun ba ki parodo parasnam jungi ki shongwai ngiu ba bontli kini ki research project hipni ba ikasi hi kide kita ki landless tribals ibade ka jek menriu ki baduna ba ka jaka ka puta ban ngi kham tam hapo sor shlong ru hibabun ba ki khasi ki jungi ihap ban shong haki yeng wai ihap ban sa haki yeng wai namar omdan jakala ni kimla ban kot bor ban thiet ye kita jaka ngi jinjar ngi shem lanat hadu kata namar wat ki babun tumang ong mene kita research projects ki ba mi keleng ru ki peni ba kata ka per capita income jong ke jela Meghalaya kadei ka ba hatrai du hamni hapori India ka per capita income ka ba he tam hapori India kadai ka Goa bat ka Beritam kadai ka Meghalaya kay kita ka per capita income kamot ka balakin kelum lang katnu way ubriu uyo ban kamay kaji bat habaong ba ka per capita income ka ba dunatam kadai Meghalaya kamot adengiya nay nujor bat ka baro ka ri India nrito ngi nujor tanghani at sa tay lam ngiru ngilawan sa draido hagipor hundayan thai hagipor badang sensari pareng bat swagi pareng ngalot nilong kata kari kaba tuit ka dut pakangap ni khaying ipateng bat kijay beriyo na po silhet bat na po ritor na po Guwahati ni long kibriyo ki babit babyang ni pahu pahay nre higini kipor ki bamantapan ni bakat nang migisngi kata ka jingduk kadang yaiban nakapor sa kapor kadang penhiar arsut ya kijay beriyo ka jungi mat ka jela ka jungi Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabathau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya